kum ka nekaktin ki liang persya ki persya ya ka jingkren jong UPM ki muslim ki penbej ya ki jingtua ki nong ya lam liang persya ki la persya jur ya ka jingkren jong menteri rang badu jong kari unaran dramudi baki samla muslim kin om don kam ban maramod ya ki jingtua na ka penta ka jingim lada ya ki jaka jong kawaf lane ki jaka balatmu na ka penta ki kamle bha neniam kat kum ka ain Islam la penon kam da ka hok habakren ha ka jingpli ya ka we ka katling sun hapo hisar jong ka haryana menhinen ka sngi u mentirang ba ulong badaki lak hetar ki jaka ki dei ki jaka jong ki waf henroy la pendon kam bakla ya ki lada la pendon kam hok ya ki jaka jong ka waf isamla muslim kin om don kam ban kama jakpo da ka bakin sna baiskil lane ki we Henroy tangkat tokat ne ki kenhun riunar kilayo jingmentoy na kini ki jaka. Kane ka kenhun riunar kadang lute ya ki jaka jong ki dalit ki jaj penriu ki basadin bat ki long kini ki balayak lok. Ulaong da ka ba benrap bakine ki mat jong ka waf ki penpau bakaan kan pensyai. Uhe jong ka AIMIM bat UMP jong ka Hyderabad u Asaduddin Owaisi ula kenthok persya ia ketika jingken tho da ka baong bala da kasang Rastriya Swayam Sewak Sang lane RSS ka kemi ba perkhat jong ka BJP kala pendon kam ya ka jingmud jing perkhat bat ki jingdon jingem jong ka na ka penta ka jingmentoy jong ka ri u mentirang badu ka ri un om don kam bandisha ha ka chalhot jong u OYC ula keli ka ka ba u mentirang badu ka ri u modi ule na kabenta ki baduk ki Hindu ni ki Muslim haki khadwe snam baka sorkar jong u kala samsyar kadau ka bakrau tam jong ka ka balajia bat ki jaka jong ka waf kalong baki an jong ka waf ki jitlot ki jing pen kala jong modi ya ka waf kin pentlot susu ya ki ulatho hapo ka X u MP ka Raja Sabha ka Kongres u Imran Pratap Garis u ong baki muslim ki penbej ya ki jingmong kadai ka jajtin ka baki troll ki pendon kam haki sosial media kum kan ka jingkran kam de yu menteri rang badu kum juru phila penpoy ya ki samla jong kari hadu kat kan ka kerdan om don kam don jam kalat kalong tang ban penbej ya ki jingtua nedi ya ki fitar ki muslim kim jusna ya ki jingtua ngalak banjer ya ka baki muslim ki lasna Henry kane kamde kapor piong baka kongres ka snowsen yaki balai fibrat yu Mukhtar Abbas Nafis u Shahnawaz Hossain u MJ Akbar bat u Zawar Islam haka trinyur assembly kanong aiktin jong ka seng kongres ka Supriya Srinit kala bu jingkeli balai ba menteri rang ba syam la ai burom ya u BR Ambedkar u nongsna ya ka Riti Sansyar jong kari haka jingelang jong ka parlimen ban rakhe ya ka singkha jong u haba jubab ya ka jingkeli jong menteri rang ba balai ka kongres kamjer kerteng ya u he ka seng muslim kala keli balai ka BJP kamdon ya menteri rang ba ka dalit u menteri rang ba hnin ka sngi ula kentho ya ka kongres bakala le ya ka politik pensngobha bat ong bakane ka rukom kala penmensau ya ki muslim ru ka kongres kala pensobha tang ya ki kato katne ki nongbut nongrim ki weipat ki bru ki sa kum ki bom nang ki weipat ki bru ki sa kum ki bom don jingnang justad bat ki baduk ka jingsisya ka bakrau tam ya kan ka rukom trikam ka bakla kalong haka ainwaf laong ka waf amendment bills kala penkuj haka parlimen haka basdang jong unu bunai bat menta kala long kum ka aks ka kongres bat kiwe ki seng persya kila persya ia kate ka an da ka bakeno baka sorkar ka pej benia ia ki jaka jong ka waf bat ka thmu ya ki jaj benriu rit pai ka BJP kala pen scam bagane ka bill kala wanra ya ki jingpen kala ki bat don kamha na ka benta ka jingpen ya be ia ki jaka jong ka waf